Na kabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u Antor News. Kublai fi baro kini gilong ki kubor bam tagasngi henin ka step jong ka arbu khonai tarik ulber jab saw ya ka ba arngot ki habret belatip kerteng ban phira lang thongni bat usan shar lang thongni kibana ka shudong kan so san southwest kasil district kilayo ban penayim ya kawai kasim dokho bat ya kani kasim la ai tino haka wildlife kabade na katnat ki bape ya kimran kat kum ka jinya thu jong ki habret bala ong ba kilalap ya kani kasim ha kapor ba kidang mar step bat ka haka jaka ka de hajan ka office forest mokrwat haka ba ki shikan hun ki sau kila be ban bam do ya ka henry ha ka jinkloi no jong ki ban kem no ya kasim kani kasim kala yim bat kani kasim dokho kalaman saw no ha ki thabnya kat kum ka jinya thu jong katnat wildlife ki ong ba kani ki jai sim dokho saw ki de kisim ki balas dang ban du jai ha ki ne ki jaka ki jongi kumta katnat wildlife ka karpat ye ki nong shong shnong ba pher ba lakad lap ya kum ki ne ki jai sim kin sngo bha ban pelai im lani it no sha ka wildlife ban kat kum ya ka we ya ki we pelai im ki sim hakane ka step jong kalai photrik ila it tino menangkong ya kene sim ngila sim tena snong jan motong mojar sim samla te nginawan nginawan bu sini ta ngai ku play ba an kama pula pelai im kene sim ba ngi sene ngi khot khot te menangkong ya kene sim ngila sim long tena snong jan motong mojar sim te nginawan bu sini sha office te hadin tu kalaj biang te dan bok ba ini ba ilap ti la rescue mai la sim no mai te nasyukun tu ya ki ba jong ka dong ka than dan kino kisnong wa so phala da kilap kino ki kenjamrat la ne ki long ki merat bakpar la ne ki baher so pha inom ya peniap iki ingin yalek ban pelai imiki ladangi itu ba kidang biang ba kidang la ban her kum kisim ngin pelai no hang tuhi ndai ladangi itu ba kimlong syu te ngihap pentip sakawai life te sakawai ru ka kum gini ki jat sim mo sene ka caka jungi kala duna palat kine nomor ba ki kajing duna lese kala penong na kajing duna kabam na jing duna pelat kabam ti mat kala nang ja no lese ki la ban phet no sikwe ki jaka ane himla banong ba yo lese kala nang duna na kajing ya bro yak ta ni himla ban tip te andre ngi sikun tu ya ki pajba jong gadong ka than lada ilong kum no ru ngin ye persang hi ban pelat im ya ki merat laki longki merat bapar la ki baher kita ti hakum kini ki jakes ki ju don mentah ni apa sama sini ni apa mokron banang ya mencua ka ju sa don ni ka bagi ai long kenja awat rem tanaduk ba ki breu ki sim kabu ban ya kene ladangi ai ka awat ki sim kabu ban ba ki dalek kem khnang ki merat la ne ki sim te ki phun sagi wildlife te kene ka pan sem jing hai ka wildlife te ladangi keli kumno ru ki bun ki daw ki ai re mata pat ka wildlife mata ka perking ma lada kilap kino ki ba kem tu ki merat ada klam ke jubab ka bayan mut kila man sha te kila man sha phai bat sha te kata kam dunai ka laisne man sha stet patok na kaliang jongi na office ki haban ikren la da ngi lap ba kum kini ki breu nani ki kino ngin siom bit ki breu mo ki ba ngilap mat ba ki le da ka ba shai inong gumta da ka ba shai ba ngi sing tu ba ki klam dai ba ki penjat nani ki le da kano kam dai ki susim bet ya ka ba kilap ba kamlong syu te ki pentip te yakene te kadanda ka wei ka
long nong wa kin khat ha kapor ba dan ka welai week te hang tu te yiruki na liang jong ki staff ni nakip ha lagi kam tip ha ki tu ki officer ini